Shti yonis kaya to yang ibau blay ulong kajing bat haki sam shispak sahusan kendai kajing ha kajong blay kalong ya baro wat lada nga bat pi nilong ki batit bat ki bapop tam Henry ublay yangi bat kajing jeng yangi kalong ka bajing liu ba hado kata-kata kajing isun jeng yangi kalong lenter kajing im jongi kanong isyakit ram daki pop jongi hau karam babon ba kabangim la ban siu wat la habaro kajing im kajongi Henry da kajing ba bat kajing isun jong yangi u khot bat u ai bor yangi bangi lala ban persyang ban wan pai syau bangi lala ban persyang ban kongo yaki ktin jong bat sumar yaki hukum jong ulak kloy ban map ya kata karamba kajongi hakajing im jonga ngamla syuk ban nyau adok kat nosin ublay ulama yanga kat nosin ukhot yanga adok kat no usumar usukher baru Iarap ya kajing im jonga baru pelai yanga nak kipopon kajing kajing jenjar bat kajing kuslai baru pentingan yanga barbor hangta ngasnyau to ba ublay shisha yanga kumjo ublay shisha yapi kene kedai ka wei kajing ruai ka ba ai mun sen bat ka ba pen kon mau yanga ba kajing im jonga kedai ban long ka wei kalanti kata kalong ban ai ti lut kajing im jonga shau blai bat ban khot korpat ya u ha kajing im jonga haman lagasni bat ban long usyakri u barit ujong usyakiwe Ka trai kum no nga dei ban long bangan yo ya jing im ka jing im ba shisha ya to try ayu nga dei ban le bangan yo ya ka bor bat hamingan yai ne Iarap trai nga long tang nong pop Iarap ko try ngam la dala de mentang na lati nga don kam ya me try ngan IT ya men sem shame Iarap try kad badang don kalan ai bor bangan kala nakipom baropar bangan la ban pen isyai kiwe ya jing ba mele yunong pop kumangan Iarap trai nga long tang nong pop Iarap ko try ngam dala de mentang alatim nga don kam ya me try ngan IT ya men sen shame if you think there's a way I can try to repay all I've taken from you. Oh, maybe Lord, I can show someone else what I've been through myself on my way back to you.
soul